Ipilyang bahaya piparoki paraloki para jor sa sisin sa kisawayom. Ka Slovakia kala penhar serngeu ya ka England haduk ka minit ba khandai phau plusan haba kala lam khmat ya ka jingya lakai naduk ka minit ba ar phusan lang ba ka kul nau Iceland. Suaban kud artat ka jingya lakai. Hakaba ikum ba ka England kan habban lek paying no lami pau ka kul na ujud Bellingham ubala pelai im ya ka England kabala don hatemir ka jing syarem. Kanai ka kul u Bellingham kalawan haka minit ba khandai phau plusan kabadai ru ka kul ba itnat ba hakaba ulat heb taka oval head kick. Haden balayak haj damar sikul haka por balabo la ra ya ka jingya lakai saka extra time hakaba tang haka minit ba khandai phawai u hurricane ula yo ban tep ya ka kul ka ba ar na ka benta ka England ka bala pelong ru ka England ban job Persia ya ka Slovakia da ar la ka wei lang ba ka jingjop ka England kan krep banyak kun Persia ya ka Switzerland haka quarter final ka ban long haka por khandai siteng jong kan reu dari ku banai ban news nem ar hajar ar fusau haka ka jing ya lakai ujud Bellingham ubala pelaj im ya ka England na ka jing syarem hakmat ka Slovakia ula yo ya ka nam kum man of the match kublai piki para loki para jor telah do bini sembiang haka waipat ka video kublai Sibon.